Kahnya utrab Youth Council HYC haka jingalam uba Roy Kupar Senrem Presiden haka khat santrik naiwe ulawat jingtep nau sembut Menteri Rangba ba Preston Tensong halor ka jing penpai ba jing ajing mud jang katanat ki kampo yeng kari India Ministry of Home Affairs ya kaan Meghalaya Resident Security and Safety Amendment Act 2008 Unang yalam ke HYC ulapan kopi ya kita ki jing ajing mud jang ka sorkar India kenang banepit benya bat ajing mud lang sya ka sorkar jela ke MHA kalabu jing keli halor ke jing tumu ke sorkar jela ban pentre kam miki kherdop ban rung ban mi entry and exit gate ba prestun ulaong ba ka sorkar kan sa khot shen yaki kan hun terimon ngobha kirang basnong ki MDC ba kiwe banyakran halor ka MRSS Act 2008 ulaong ru ba ki an ka sorkar jela kimdei banya tungku reng ba ki an ka sorkar India halor ka phang ka bayadei ba ka jing pentre kam ya ka inline permit uba prestun ulaong baka sorkar jela kaya tiet iki jingkhang jaka sorkar India ban pentre kam yak ILP hakani ka jela ulaong ru ba menteri rangba u imsngi bat kit khia ban penken mau barabor yakani ka kam hakiskor jaka sorkar India kajingwan yang kenduk kajongi mentasngi nak kaliang jong kaseng long bahadin mengioi long ba kilat patai kubur ba ke Ministry of Home Affairs jong ka sorkar kami kelapan pai ya ka MRSS Amendment Bill jong senam arca arpo yang kabala pas daka Legislative Assembly jong kajela bat ya kabau Governor berim tu kapor ulah pa ya kani bill syaka Ministry of Home Affairs ti kakum ka jinyo i ke jongi lamba kilat patai kabor ba ka mo kataka MHC kala pa ya taka bill kala penpai kala ya taka bill syaka sorkar jela haringkat ki katu kan itliki jingken tho ti khnang ban yashai babalik MHE ka pha ya kani ka bill syaka sorkar jela bat ke ka baka sorkar jela kan le halor kani ka jingkan tho la ni ka observation jo ka MHE ngilayo bani kendu ya sembut menteri rangba jo jela ba Preston Tungsong ban keli ya kata ka jing batha la ni ka direction jo ka MHE te ha ka jing keren ka jongi na kaliang jong i ba Preston la penpa ba kaladon ka city ka Belawan na po ka MHE haringkat ka jing penpai ta ka bill bat hakata ka city ka MHA kala batha ya ka sorkar jela bakadai ban revisit ya kani ka bill ya ka balapa saus nem arca arpo ya bang keli ya kidaw kiba ki kita kidaw kiba ka MHA ka ai ban penpai kala ya kani ka bill nakaliang joy sembut menteri rangba la penpau yang iba ka MHA kadon kata ka reservation bai dei bakumnu ba sorkar jela kan penteri kami kini kendon banbu ya kita gigit langit lani ki kherdop ban check lane ban regulate ya ka jingrong jingmi jong ki brio ki bawan ki wei pat ki jela sya kani ka jela ka jongi ti ila pentep ru yang i ba ha ka bede ba kani ka kam na kaliang jong ka sorkar hakini ki sngi ki bansawan kan sakhot ya ka jingyalang ya ki stakeholders kemot ya ki seng halang ya ki seng sai tertib ki wei ki rupa khmat ka jela ban ya kren halor kani ka city ka balayo na ka MHA bat ban thawi ki lat ki lenti ba kumno ka sorkar jela kan jubab ya kani ka city lane kai ka ba maka ka hab ban le khnang bangin la ban penti kena ba kani ka bill ya ka bala pa saus nem acha arpo on la ban pentri kam lane ban yo ya ka sendo governor ti nakaliang ka jongi ngi lapan ru ya ka city ya ka ba ya ka ba ka MHA ka la pha khnang ban nakaliang jong sengin yo ban ya pet benya ya kita ki observation ya ka ba ka MHA ka ai khnang mengin la ban ai jingmut ka sorkar jela ke ka ba ka sorkar jela kan le na kam ta ba hatam ya ka khnang ban penti kenapa kan ka bil kan trikam ti ka jingya kren ka long kata na kaliang jong sembut menteri rangba ulah pentip yangi ba kini gisngi ki ba khmat un sakhot yangi harangkat ba kiwi ki seng halang ki rupa khmat ka jela ban ya kren alor kan ka city bat hadin kata le sin na kaliang jong sengen sala ban ong la ne benjubab ki jing kita ki jing ajing mut ki mangi ngila ban ajing mut ka sorkar ti kata ka jing kren ka bangi kren mentang si bat habai dei bat ba ILP na marka kumba kalongi na kaliang jong seng ila ong ba kidon artli ki jing doa ki jongi ka wei kalong ba hadin ba resolution bala pa so snam ajak hak kena ka sorkar jela kala pha itu resolution syaka sorkar kemi mandawa ba dewan menteri kami ka ILP tingila keliru kai ka bajai ka ILP kinakan ma kini ki syua ka election hadin ke election syua ke election ngilawan bani kendu sembut menteri rangba angkat pada kancing yaki ang teh po kerdop jang sekretariat hak tu kasngi lakular yangi ba menteri rangba arangkat bat ki cabinet minister kin salit bani kendu yo home minister
bat yo prime minister jong ka jala jong ka ri India tila pentip yang iba chief minister haringkat bagi minister kila ya kendu ya hadu yo prime minister jong ka ri India bat habai de ba KLP hadu mentah hadu tat hani khidmat ka sarkar India kampat ai ka jubab ka basyai lakam menteri kam ni tina kalian jong ka seng sa sisian pat ngila banjur ngila ong yo sembut menteri rang ba ka kamram jong ka sarkar jela bat jong ka yung dor par thau ai hi baru kawela ni kin ru phongut ki amali kam dei ban cukut tang ka bapa se ka resolution ringi kwa ba ka sarkar jela ka dei ban yalam nakhmat ban penting kena ba ka sor ban pen su thu ya ka sarkar kami ba balai kum ka jela bat kum kirit pat ka ni ka jela ka jong ngi don kam ya ka LP tina kaliang ka jong sembut menteri rang ba ula ong ngi ba kajing ya kajing tiet ya kajing khang jong ka sarkar kami kampat kut kalian jong ka sarkar jela kandang yele ban pen kenma kandang yele ban kentu ya ka sarkar kami bahkan menteri kami ke LBD in the meantime hakani ka hajuk ka poru ya kata ya amendment bill jong senam aca arpo ka sarkar jela kan study bat kan sakhot yang ngiru ban ya keren bat ban ya flu jingmut halor kani ka jing tho ka belawan bo MHC when day be ka MRSSE arja khandriu ka an mo jong senam arja khandriu ka stan jong ka seng kanongrim ka pakaseng ka yang adu ka stang kalong ba kani ka bil kamdon ni kita gi beniat ke bala ante la kame ka jingrung kertap jong ki beri ke panaba ke ka bangi yo I lamba kani ka an kalong ba kadi tang kata ka register ka ban bu jingken ni kinong sawai kamde ka register ka ban bu jingken ni ki beri ki bawan na saba namar hakani ke MRSC arja khatri umde tang ki beri ki panabar ki ban sha bu jingken kinde ki jongi ki bawan na ki wi pat ki shnong ki ban wan sawai hakani ka khamtam me hapo nong ba shlong tengi ngi khen makani ka an kanom trikam dole le do am ban perking yang ka jingrung kertap jong ki beri ki manaba ke ga bangi ngi kwa ka amendment bill jong snam arja arpo tingila penpaw ya kata khmat jong u sembut menteri rang ba bat nak liang ka jong uru la ong ba ka lenti ka banyak syahmat jong ka sarkar jela ka dei ban peti kenapa ka amendment bill jong snam arja arpo ka dei ban trikam kawe na ki jing kentho jong ka MHC ka long ba ka sarkar jela ka hab ban penting kena bakini ki an ki bang sarkar jela ka tre kimdei ban ya tengku bat ki an jong sarkar kami kata ka jing tho ka bawan na ka MHC ya ka bangi ngi klam yo I ya kata ka siti ka dei tang ka jing penpau na kaliang jong usembut menteri rang ba ondang ilayo ya ka siti ba kata ka jing kentho le singin sala bat kumnu ban penpai la ne ban ajing mut ka sarkar ka I ka ba maka ka dei ban le